Kinong yalam ke henyo trap Youth Council Rambrai Circle hadian kejing ujor neki pajba halor kejing bom dan kali kit nongpang kejing bom dan nong aidawai ha pharmacy mat kejing duna nong trai Rambrai PHC la laisnem kila lej ban ujor shaka district medical and health officer bat bu jingkili ru ke ei ke beja ya ka Rambrai PHC hadu kat ni Usamla Drowell Lingdo, President Samla Kubin Kupars Imli, but Usamla Lumlang Kars Imli, President HYC West Khasil District, Mentaga Singi Kat Sautrik Naitung Araja Apenrio, Hakajinglet Yakandu, but Gedi MHO Hakam Ratrekam, Kilapan Pau, Bagani Kajing Bom dan Kali, Kit Nongpang, Kalawan Rajing E Yakipat Ba Kathan, Kabalahe Layar. Hakajing shisha, wat ka CNRD block ru layo, Henry hadu menta pat tang kakali kit nongpang ru la laisnem omdan satya. Nangta lada omdan nong aidawai haka pharmacy haka tei ka PHC, kalabu jing e yakathan bat jing duna. Nakaliang ke DMHO hakajing keren bagi dekat nong yalam jang keseng, kalaong kaladap an pan nit ho pun sin Henry kampat udlong hadu mentaru, bat nakaliang jong i in nang budin. KHYC Rambrai Circle hakajuk kapor kalabu jingkar patru Syauba RG Momen MLA Rambrai ban shimkia lam yakini ki baladuna hadu bakala long ka jingle ran yakathan hadu katni la syai no ben komu MLA la kumnu unsung bha banyarap lem to ni nakaliang ka SPC Rambrai halor ka jing ut jing nam jing pajba halor ka jing bom don ka ambulan Rambrai ka bangim la kabangin yu isu la kumbalai senam kumtah lor kane ka jing ut jing nam jing pajba ngim bansi ban lek ban yakendu ya I district officer ha nungstoy na ka banta ban yarap lem ya kane ka jing ka baki pajba ki yakendu bat ha ka bede bat ka jing duna ki staff ki nong trai bat ke pharmacy ro hadu mentam pat thong hapo Rambrai PHC na kaliang jungi ka seng ngili ban ya keren dia DHMO jongka West Khasil Jungi ka ai ka ba nakaling yu ila respon ba ngan sa simkhia ka ni ban pha hakibor ba lo ba ka ju ka por ni la ai jing motru bang yin ya kendu ya MLA Jungi ha ka ju ka por MLA Jungi idai badan ha ka sarka te kumta nakaling jungi ka sang ni kerpat jor ya nung khmat jungi bon simkhia ban butin lem ya kaneka jingkwa jong gadong gathan jungi khnang bat pensuk ye ki pajba ha ka pang stom bat ka long ru ka jingle ran ha ka dei bat ka ne ka jing e ka baki pajba kendo kham tam ka Rambrai jungi ka dei ka konstitusi ka dei khat kwatar ka ba ka layar ka la he ki snong ki thau ka jungi ki labon te kum tang kerpat jor ke nung khmat badon borom jungi ban simkhia kaneka jing angnot jong pajba jong gathan Rambrai hi ba